Ai ngoi blai sai sen ni por ka Bantei ka ba yo ban ya kren pat pi lang ba ghtien ka jong blai ba ngai ka ni ghtien ka na long jimentoi ka long jingkyrkhu ya pi ka ni ka sngi ka Bantei ba lengi kren ni ghtien ka jong blai namar ba la da pi kwa shisha ya ka jingkyrkhu ha ka jim ka jong pi ni ha ban bot ya ka ni ghtien namar ka ni ghtien ka lam sha ka jingem ka ni ghtien ka lam sha ka jingkyrkhu ka ni ghtien shisha ka lam syagta ka babhan ki babhatam dan da kawai pat kalenti ya ka ba ka jingem jong pi kan hun dan pada kawai kalenti ba ka jingem ka jong breu kan long ka badap ka bislai ka David tang na ka ghtien ka jong blai tadeng ta ni kren ka ne ka da golong i kwa pa pin yo pdiang ya ka jingkyrkhu ha ka jingem ka jong pi Hagani ka sngi ka Bantei nga kwa ban pule na ka Deuteronomy kini ka lenong ka ba khatway kini ka khatlai ka ongum ni balkan jala da fin shashkor biang ru ya ki hukum jonga ya ka bangala hukum ifi kini ka sngi ban it you tribe o blade jong pi bat ban shakri ru ya u dala ka donut baro bat dala ka mensim baro bangan a ya slap ha ka ri jong pi ha ka ayom babet Yo slap banengkong bat ubakat do kenang bamen yo ya lum ya lau kau bat ya la ka wine bat ya la ka umpniang ka ksin ka jong blai ka angum ne on la da phi kwa shi sha ya ka jingkyrkhu ka jim ka jong pi kidon ki kendon kidon ki procedure kidon ki lynti ya ka bo blai hui kai yangi tading ta nga kwa banong ifi ka ni ka ski ka jingkyrkhu ka numman gum to ha ka jim ka jong pi kan chiwan la ka wan gum to kadon ka lynti ka bo finyo rung sya kata ka benta ka ba finyo pdiang ru ia kata ka jingkyrkhu ki bo wan no blai ngam ong ka jingkyrkhu jong perthai ka jingkyrkhu jong perthai ka wan na ka wai pat ka lenti ba ka jingkyrkhu jong perthai ka babel ka kran shai be kata ka don lang ka ne ke khle lang bat ka jing susi ya ka henry ha pio ka jingkyrkhu ka jong blai ki jingkyrkhu ki dei ki badap ki bislai ka ba jing hon ka mensim ki jong fi ka ba jing suk ki jmut perkhat ki jong fi ka ba long sha ka jingkyrkhu ka ba yaine kam sa tanga pin rewar ki kon ki jong fi ki kon pateng la pateng jong fi ru kin yo diang yang ni ka jingkyrkhu utrai ong ni ka wei bangin shashkor ru biang ye ki hukum jong u Tagri kita hukum ke jong blai ni ka ktien ke jong bat pisha skor em ye ka ktien ke jong blai dan apreng jong bi ni ka por piong pastor ngam nan kam pilaban ai kam nga ka ban ong ifi nga ko breu nga nom laban ai kam ifi henry nga kwa ban ong ifi ni ka wei utrai ulaban ai kam ifi bar ka kam ka ban kong e ka bo blai ai ifi ka long ba pisha skor ye ka ktien ke jong ngam tip kat no pila pule ka ktien ke jong blai ngam tip kat no pila pulut por ha ke jing duai dan ngam tip kat no pila shikri u blai Mereka kuat bentip tang ni kawai. Dan fila le ya kata. Pini ibet ya ke ke bau try ong ya ke bau try lakular kan jabet kan urlong bit tik kumta haga ji im ge jofi ka banin kong ya galong ba pin sha skor biang ya ka hukum ge jong blai. Na fin sha skor biang ya ka ktin ge jong blai. Sha skor dari inta ka proverb sao ge khot ka ba arpo ar ga ong kokon to sha skor ge ktin ge jonga. Tu pendam ya lagi skor ke jing jonga mdei tang fin shu sha skor reba pin pendam le pin ko ngo ya le di ha ge ktien ge jong blai mdei ta pule ke ne ktien por ge ne ktien pusan ge ne ktien shisha le ru ye ge ne ktien mdei tang melong ki nong snow ne ktien ndre ki nong le ru ne ktien ka babel ka ong kita la dang long tang kita ki nong snow ndre la dang melong ki nong le ni shukor no ya le di tadeng ta fi snow ge ktien let you just saying le pi pule da le di ne fi snow ki khubor penlut por ban snap la ne pen shashkor bha bat pen ka ngu ru ya ka ktien la da ka dei nang ne ka ktien ge jong blai shashkor ya ka ktien ge jong blai ka ba ar ka ong ban it you tribe blai jong fi bat ban shakri uru dala ka donot baro badala ka men sim baro mrei tang ba phi shashkor ga ktien re ban it you tribe ban shakri u da ka donot baro balang ne ka ong no badaka men sim baro Tadi ta bangi shakri blai not half-hearted. Kam dei tang kata ka donut ka bashiteng henre da ka donut baro. Bapin it you try da ka donut baro bapin shakri u da ka mensim baro. Tadi tam dei tang bangin shule bandep rukam henre nado ka donut nado ka mensim. Bading tau try kwa ka 100% ke jong phi na maru jisu bu it ya phi shimla it tang san po percent ne kandai po percent uda it ya phi da ka shis pa percent uda it do kata uda it no la dong jingem haga ding pna bading tau try ong shashkor ya ktien bat phin it bat phin shakri ro you try it na do ka download shakri na do ka mensim Baga babel ka kren hang ni la da pila le kom ta fi shashkor bat phi shakri you try
pi shashkor bat pi shakri ke modi ke bo trai ong ye kata fi le bet shakri bor u haban ko ngo be malik jongo lane tau kan rat jongo balada pi dei ki shakri ke jong blai pi pen ko ngo ile de ha ga tin ke jong blai bal ha ba pi pen ko ngo ke ba ja ya bi ka babel ke kren shine gong an a yo slap a ka ri jong pi halaga ayom ke bit ka mut ke jingkyrkhu kan wan biang por bi ha ke jing ke jong pi lada utrai uyo I ba pi shakri u la pi ichi shai u un a yagi e haka ayom babit ke jong pi kamut haka timing ke jong blai tadeng ta pi shakri u blai onum kuslai ke jim ke jong pi wanum kuslai pi shakri u blai un ai fi ka por ka biang yagi ke boro la ser vidang samla open ye kendo fi to brio ka por ke jong la fi padon kam dan jak u blai us ai ka kam ka por ke jong yagi ke ba pi don kam ka jingim ke jong pi utraun ai ka ta ka por ka biang le se meta fi dang shongwai utraun ai fi ka ying ha ka por ka biang la ne ya ka no la da ka de ka kali na ka no la da kren ha ka ba ken jado un ai lut ya pi ya kita ki e baro ha ka por ha ka ayom babit ke jong u badai da ka kamram ke jong pi ka long man shakri u blai man mani u blai ba pin eat u da ka download baro ban shakri u da ka men sim baro long ginong plai ka gospel long kita ki ba im kat kum ka ktien ke jong blai ta long pi ki nong ki ktien sim ke jong try ba ha ba ki break ki pet ya fi ki de ben u jisu ke jim ke jong fi tadai ta utrai un ai fi u slap ha ka ayom ke babit wang ni u slap u ban kong bat u ba khat do Gamat nadok ka sngi ka ban ningkong ka ba pisdang man shakri shisha utrai ka jingkyrkhu ka jong blai kan bot ya fi hado ka ba kot slap ningkong bu slap ba khadu kan ma ba ka jingkyrkhu ka jong blai kan sedang nadok ka sngi ka ba pisdang shisha hado ka ba kot u blai un kyrkhu ba ya fi ba u blai ba u kyrkhu ya fi unum kyrkhu da ka barit baria un kyrkhu ba ya fi da ka ba kraw la ka jing sedang ka long ka barit ong ka ktien ka jong blai job no ba pra de khat ba nyaw la da ka jing sedang jong pi ka long ka barit and ka ba kot jong pi kan long ka ba kraw shika ang ktien ke jong blai badeng ta kwa ba nong fi ke ne ke sngi ke bomenta lada pi shakri pi shashkor lada fi it utrai na do ka download pi shakri una do ka men sim shi shau tra un kyrkhu ye pi yau tau slap ha ka ayom ka biang un ayu slap ha ka ayom ka biang you slap ning kong you slap ba khat do but pin yo lum ru ye ke Yau kau, kamut kata ke jing 3 minit ke jong pi, ke jing 3 stam ke jong pi, ke jing le ke jong pi, ke jim ke jong pi, tata fi puli le ne pi, persang ban le ke nono ka kam, bau trai ong pin yo lum ya kata ke jing 3 ke jong pi, pin yo lum yau kau, hang ne la kran sha hang ne gong, ba kerang men yo ya lum ya lau kau, bat ya la kawan. Ukau ka kren ka bam ka di ke jingkyrkhu ha ka jim ke jong pi pin yo lum ru ya kawan ka kren ye ke jing suk ye ke jing kemen ye ke jing tengen kawan ka kren ye ke jing thiang ye ke jing bang ka jing em tadeng ta fi tre shitam pin yo lum ye ka ta ke jing tre shitam ke jong pi ba ka jing em ke jong pi kan long shisha kom ka ta kawan ka ba a shisha ye ke jing thiang ye ke jing bang ka ba a ye ka buram ka ba a shisha ya ka ta ke jing suk ye ke jing kemen ha ka jing ke jong pi bat ang ne de ka ong Pinyalom yalau kau, bat yala kawan, bat yala ka umpniang ka kren ru ya ka jingpen slek, ha ka jim ka jongfi, lada fi shakri shisha utrai, lada fi koongo shisha utrai, oh lada fi pendem shali ki shkar ka jongpi ya ka ktien ka jong blai, bat fi le ru ya kita, namar ba fi shakri u blai kom ta, fi it shisha utrai no ka donut fi shakri u nadok ka mensim, u blai am un pen slek shisha ya pi. Un pen slek fi un ai ru ya kata ka umpniang blai ka jong o. Pinyalom yu kau, pinyalom yu kawan bat yala ka umpniang, bat pinyo bet ya kata ka jing pen slek. Bo try un pen slek fi sha. Kadan kami ka jing pen slek. Lada film shakri ka nam dan jing pen slek. Lada pim le e nam tau blai film dan e raham. Ko abang fi ka ne ka snim. Lada fi shakri fi yo ka jing pen slek. Lada pim wan ka jing sang kum no fi yo ka jing pen slek. Lada pim wan ka shakri ka jong blai kum no fi yo ka jing pen slek. Kum no fin tip ru ka ktien ka jong blai. Tadinta ko abang fi ka ne ka snim lada pim dan jaka shakri shano ke jingkang jaka Potternet ka play na kamta jong fi la ban wan ya ka yo ban hikai ka ktien ka jong blai ya ka ba fin soto ka ktien ka jong blai ba fin yo boro ban shakri u blai ba deng ta nginget bo trahi un ai bore fi fin long ka daw ka jingkyrkhu ya ki ba bon ki men sim fin la ban shashkor ka ktien fin soto ka ta ktien fin em da ka ktien fin it show try ba fin shakri show try na do ka download ba deng ta u blai un ka kyrkhu e ka ji em ka jong fi ona a shai ge bro ha ka ayom ka babit you slap ning kong slap ba khadu fin lumru ya kita ki jing tre ki jong fi yo kau ka jingkyrkhu ka ji em ka jong fi ya ka wan ka belong ka jing suk ka jing kemen ka jing tengen ha ka men sim jong fi ya ka jing bang ka jing thiang bat ya ka ta
ka pniang ka ba kren ya ga jing pen sla ha ga ji im jo fi ngai try kwa ban kyrkhu fi ni ga sngi kwa ban dwai ga ni ka por ta don preng jong fi persyang ban syakri utrai han re ka perthai ka tan palat fi syaitan wi le ba ya fi teng fi suduk men sim ban syakri u blai re kwa ban dwai ga ni ka sngi men ta utrai ai bor ya fi ba phi la si sha ban yang skamado ka bakot ba fin syakri utrai gan hado ga jingwan ga jo teng ni dwai ha ni ka por men ta try ni ka por nga ai ngo eme ba shibona ga ni ka por ko try ni ki khon jema ki dei ki breu ko na try ki ba angnot ban syakri eme ban bot eme ba try si sha ban penso bai ka man ga jema renga tip ngai i hang ni ba ki dana preng jong pi ga ni ka por bo syaitan ta unyan ni bi wan na ka man na ga diang bo wan ban ya le ga jingim ga jong pi ba nga tip ga ne ga wai lada pi yeng ban yai ne ban syakri u try u syaitan u de bla rem lupa un kan ria na ga jim ga jong pi nga tip ba u ha ban pet u ha ban do ban dam ba nga nget ba u try un pen do pen dam un ya le u try ya tau nong le jong pi nyo ga jing lai loi yai sha ban yai ne ban syakri ba u try ha pedeng ga jing ga jing le ga jing tan jo ki ba bon jat ha ga jing ga jong pi ba nga nget ga da duai ga ni ga sngi ba ga gerteng u Jesus Christ ban Nazareth ga ni ga ksoi ga bon ya le pi kan in khong lut baro ga jing try ga jong baman kan in khong baro ha ga ding ga jong man simba ko ba nga da duai ga da ker ko fi long ki bru ki bi yai ne ki bi yai shashkor ba ki bi yai le ga ktin ga jong blai ba fin long shi ki bru ki bi eat try no ga donut ki bi shakri na do ga man sim ba try shaw na ai ki bro ha ga ayom ga jo you slap and kong slap ba khat do pin lom shi shai ga jingkyrkhu yo ko pin da lom shai da ga wan ba kom jo re ka pniang ha ga jim ga jong fi ga duai ga kyrkhu ya pi gi kon ga jong pi man ta ba gi kon pateng ga manang wan bo blai da ga ba kyrkhu fi ba da ga penroi on penroi ya fi hallelujah ga duai go try menang ai bor ni gi kon gi jom ba kin yai ne ro do ka bakot martang kita ki bi yai ne ro ga bakot kita ken yo like him ga duai ga kyrkhu ya fi ha ga gertengu Jesus Christ pin yo ga met ga bakot ga bakia ga ben sim ga bakmen pin yo shi sha ka ni gi jingkyrkhu ga jom blai halaga sngi met ben sim utrain kyrkhu ha gertengu Jesus Christ ga duai amen but amen try no kyrkhu fi ngin sai shameng la shai ga sngi shagri utrai ga sngi wadum ko slai ge baro utrai udan ha ga liang ga fi e wala ban ni le fi blai kyrkhu ngin sai sham pala shai ga sngi bless you bon amen